ngi lawan lengba ka SLO lan dikasih lapalang operation banwan cek ya ki barjela ki badan hapok kene ka MD Ferro Alloy ka badan hangni ha jaru nongson chimpip West Kasil district tege jenglap ka jongi kalong ba ngi lap ba kamtam habde ki barjela ki dan palat de kasan saungut ka jenglap ka jongi bani ba ki dan katukan ni ki we arngut ki bompat biang ya ka labor license rai babun ki ladon ke labor license naklian jungi kum kasang i krensai bagani ke jeng bomdon ya ki labor license kalong kum bakan kenya kami clear identification register safety and security and migrant worker rule hajar arthau te naklian jungi ngi krensai ya kini naklian jungi kum kasang ngi namsya ya ki barjela ki banwan trai kan ka labor license hapo jong ka jela ka jongi kat kum ka sila palang operation ka kum ka seng lade pen nagaliang jong ka seng kami te kum ka seng nagaliang jongi ni yo iru hang ni MD Ferro Alloy ka ba nagaliang jong nadu ka badai ka jong i ba don bogwar kat kum ki jing yathu jong ki nong trai hang ni ka de jong i ngtip nagaliang jongi ngi nang wat banyak habde ki benta jong ka benta ban ka ba ngilap lu hang ni ban nakaliang jong kasinong jaru hani kala ada ban ai NOC nyata ka himaru kumju kala ada ai NOC nakaliang jong ngi lapru ba naki ECDC ru laung ba kila ai NOC kumju ru nak Nuclear Pollution Control Board ru kila ada ban ai NOC kini benta te nakaliang jong ngi sawat nya susu halo kini kum kasang ngi kwa ba kamtam ka ba ngiui bagi barjela ki nangwan ban persyang ban sengkam sengjam le se po jong West Kasil district le se ngin nawat yutip le se kadai sha jong i teiba bala debiatu nakliang kinong trai hang ni lani kadai jong i pat ka bakum ka seng ngidang budin ni kini kam bar nges kam baleng ba ka sila palang ka jong i kum ka seng SYC po jong West Kasil district kan trai kam ya borok unit ki sarkil nang ni kin sedang ban penki namta ban namai lat yo barjela bunwan hapo jong ka jela ka jong i lem kalau berlesen nomor ngi kamtam kum ngi kabayajan hi bat karanikor berkum juru inaktan Southwest kidawan sini kinong trai lembag Bangladesh lesekan bu jeng sibun nam ta jongi kum tar ngi kum sarkar ka persyang berpenking menta yang jengrung jengbi na Bangladesh magidang don hapdeng kijing buhai sinong na kliang jongki khar Bangladesh kum ta na kliang jongi kum ka sangru ngini bat skam ya kata ban efek perman kenang ba kanwan ra ke song suk song san jong kari be jam do khantam jong ka district ke jongi ka West Kasil district